India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Bat ki jura jo gari bat ka jaj ban rew ko try hanai ha baya khi gi nang issue ko try kan mau ba nang kong ide ban bu ya me khmat ko try ai ba gane ka jingdawa ka chongi ko try kan da urlong ko try men pli ko try ki score ki baklut jong ki gi nong yalam jongi ko try men pli ko try ka jabing ko baklut ka jongi ko try mar ni sanya ha me play im ko try ba gane ka jing dawa jongi ki ken hun seng bhalang ko try kan urlong ko try khnang bangila ban ya dai ka ri ba ka jaj ban rew ko try Yai samai ka buram ko try meni alam nanti yang ko try kham tam ha ka mat cindawa ka jongi ladu ka basang hadu ka bakut ko try ai ba ma meni alam nanti yang ko try meni arab ya ka riba ka jaj ban riu ka jongi ko try bangi nio ya ka jingya da ko try ba yinam sha ko try ba ka banabar ko try kinyo bale try khli ha ka ri ka ba i ka jongi ko try ni ai samai ka buram ba ka jero ba da panbor ya me ko try ba me mena ka jing start ka jing sampang ka ba kanjaman sim ko try ya baro kinong yalam Duki kan hun seng bhalang ko try. Ni palpau samai ka buram ba ka jero aga